Cibenta banwat bania ke jingdan ki cook factory hapo uput usam jogabri hinyo trap ki bala piang lod iki kot kislaban penya saprang ya kakam san doyong ke hinyo trap Aceh National Movement menta kasi hinru terek ubnai risau arjar arwa kala let bania kendu yo officer ke Meghalaya State Pollution Control Board. Hakani kasi nakalyang jog HANM Sengkme haringkat pat kinoilam jog HANM Southwest Khas Hills District kilay kendu yo ba JF Lamurong ubrew Environmental Engineer ke Meghalaya State Pollution Control Board. Habay kran pekilat pathai kubor hadin baladap bani kendu yo tew engineer u General Secretary ke HANM Southwest Khas Hills District upa Wayarlin Lingdo bat uba Lambok Star Marwan ubrew President kilay itu bahapo Southwest Khas Hills kidan hadu nriu ngot ki baladani ki kot isla ki bopiang ban bu iki ko factory kat bahajan hills kidan kat Southly but Southly West Khas Hills District. Gumne namar bahadin ngila lek syaga tisha nongjri na bentaban lek ya inspect ye katoka cook factory to ni ngayo ye katoka kajing jubak bau orang hana bakadai ka jong pulang try ye katoka factory to dari ba na jikur te halor katakan rim ngiwan hang ne ban wat ke jisisa lakadai ni em jong u pulang try ni em u ye katoka cook factory to di ngiwan hang nem ta ngiwan ban burung hapo ha office jong badai pej ye kanaka badai ba INOC ru ye kanaka cook factory si deng ilayo ye ka jisisa ba nakaliang jong u bana jikur umdan umdan benta ru em tepanganeka cook factory ke badan kihan je Cekemut kadai syab ulek benami. Katkum gajung satu abangila rung hak to ha po office katkum bangila ye lagi sya bamdan ai ukem long utau kubutau benami ngatip tang katuka katkum kajing yo ngasim hi tang katuka ka cook factory ke badan hak to ha nojri ba badai try ya kato kadai ka ridalin ba taka dai ka ketengjong ka to ka try jong ka to ka cook story yang to hanong ji hak tu kasngi ya kabangi lek chapo nongjri hakalai putrik banai bakhendai har hajar akwar te nakalian ka jongi lek hak tu ban inspect hak te ka jaka bat ban pek yak tu ka jaka ba kipaj ba ki ai kajing ujor singi kaseng HNM ba kadon kowe ka cook factory ka ba ya sasat nrai nakalian ka jongi kum kaseng HNM Southwest Khas Hills District haringkat karin kor satu bat kanong kalong unit nyilalet hang tu bat nyilalet kelat nyilalap sisa ya tu ka cook factory hang tai bakal ayang kenrang kum tu bat ngan lak banong ba satang kumbalai pho persen ai kelak ban pendat nrai abang nyilet ban ya kenduk bat itu kinong trei barjala hang tu bang nilai keren bat kajing keren kajungi bat ki pade kapau syai ba maki ki ong ba kadai jong i bana jikur nrai mentangi wat ya kajing sisa kenang ba ki pajba kintip hatu kadai hok me em jong i bana jikur te nakalian kajungi kum kaseng HNM Southwest Khas Hills District haringkat ka sentral budi mentah nidan hangne ban wat ya kajing sisa hatu kadai ni em kajing sisa bat hatu kadai tang kajing pentok beria lane kadai kahok jong i bana jikur jong kani ka cook factory hang tai nrai mentang lap sai krang hang ne bah kamdon jong i bana jikur kadai jong i ridalin wan i badai try jong kani ka cook factory tena kalian ka jong i ngila lap kedar hang ne bai i bana jikur imdon bentai hakane ka cook factory nrai nga sim kakaburu ya uni barjala bapi pendontam ya ki paradok prasnam kejongi bakim dei hok bakin le ya kenika kam balai pipin tabria ya ki paradok prasnam kejongi nah kalian kejongi om dai bang ong bangi kenko ya kita ki kinu ki breu ki ba bom le ya kenu kebenta nrai ngi kwa bangin wat ya kejing sisa ken bat hang tai hapo ka cook factory ru ngilayo ban pet ya ki kot kisla mlap ya ka kerteng jong kini ki try
Tiket kum kajing lap kajing i baki batai kitu ki try pare ki ong ba jong ba nak jikur kitu ki barjala ki badan tu. Te kenang ban pensisa na kalian kajong i kenang ba kenom siok khia ya kata ban ong ba barok ki ong ba kadai jong ba nak di jikur. Ti metang lap sisa ba kam dai jong i ba nak jikur kadai jong iri dalin lau bat ha kejuk kapor ye ine ikong ru ha kejuk kapor ngidap dak jing senyo kemen ba ki paradok ki parasnam kajong i kiyo ya kene kabu ban le ya ki kam ki babha nrei ha kawai pat kaliang i pau ki jing sosi namar ba ki breu hang tu hapo cook factory kim dei ki breu lajong ki batre hang tu ki dei tang ki barjala sudah bat ngalaban ong ki donru katu kene ki badai na po ri Bangladesh bat ha kejuk kaporo ni pensai ba kinu ki barjala ki bawan le binami hang ne hapo ka dong ka than ka jungi hapo ka state ka jungi nyimnom sha ai ruem nrai lada kide paradok prasnam ka jungi ya kata ka song hau pa ba upedang ne umprian